Haka rukom ka ba ipo ipieng ba ka Jaintia National Council mentaka singi ka sipautari unaitung arhajar arbusau ka laraki ka jingdap kan daisnem kan thi ka jingyai lenti jong ka seng haka jing ai jing shakri ka riba ka jait ban rio ya ka bha kamian haka emlang ka salang harilum Jaintia bat haka jela hi barok we ya ka program lapanlong ha Cleariat West Community Hall haka ni ka singi uba Bishar Bhapala ulalong kumukongsan yau balapha da ka MLA jong ka sutnga saipum constituency ka kongsanta Merishela bat hakni ka si kongsan ula pelai pat baru e ka jingrai jong ka seng bala ai kerteng ri Jaintia bala ruai bat penbit penbiang da uba sambor mi lengdo uba de president jong ka JNC uske 3 uba wanjwa suting lembat kit khot haba keren kumukongsan uba bi pala ula ai ka jingkub lai kit bok kit riang ya ka seng Jaintia National Council kabla kenjo shaka khandai snam haka jingai lenti jongka bol ai men sim bat penchlu shushu bakom ga seng kam dei ban kan randien bat kam dei ban do men sim haba kan do ginu ginu gi jinge rai dei ban ya chakman ban yeng na ka banta ka baha kamian kari bat ka jai ban rio President rang ba jang JNC uba sambor mileng do hakani ka singi lo kren shibun ki ba ulama da ka jingai lenti jang u kum unong yalam haga ju ka por ula ai men sim bat penchloru iki nong yalam bat ki khot ba kem dei ban kan randin hanrei ki dei ban trei bha shu shu e ka kam ban chakri ya kari bat ka jat ban rio haga ju ka por kum unong yalam ula kren bat pashar ru Yaki lai tali ki mat ki balong kum ki malai tali ki mau bana ki bathau ya ka tip briu tip lay ka tip kha tip kur ka bat ka kamai ya ka ha Kibala ai jingkaran ki kantopru president jonga Jaintia Students Union uba Jersam Shella president jonga Jaintia Students Movement uba Learning Star Rambai umuktiar na rilom Jaintia uba Kerlang so wahe snong na wapung snong uba kedup lang rengklem bat kiwei lapan berniaru daga jingshat tanrai nagi khon samla kiba nakasnong jalapet bat balapan bit penbiang daga JNC jalapet sam JNC ewo brai terkenrat ukur do ye kami kiti yang ka bat jing tumbu go bhayang ka nang kesu hiau ya kan ngeseng bat yurukti le lengbayo ne seng im gari Jaintia yang i badu im le gari bat jaj bruang i yurukti lembang ni jing ruai unang ku ni ka seng ditekten wo kerjak kitbo yang ni keseng ublai em lang seruka kublai cibon kublai cejar ngo im slam JNC Dah melin